Hadien ngam ïohi. Sha lyndet. Nga tip u sah bad u tang ba long da kren bad u, da sneng bad u. Ïa peit to ba u ong ba nga la dang ba nga la heh nga don khun. U ju sneng lei nga, nga la sngewthuh hi. Te nga pat nga ha jingbitar jong nga kmie to ba. Jaka ba ngan kren nga la kylla isih noh te. Ngam kren shuh. Te wat la katta ruh nga pan map na ki bahaïing jong ki kynthei, na bahaïing jong ki khyllung. Kane u la leh asat khun jong nga. Ngam poi pyrkhat. Nga sah um dum ruh kumne ha ïing. Ngam tip u khun u leit shaei wan shaei, u la mih na ïing shi bnai, da khot ha ïing ruh um treh wan. U sah la shuwa palat. Da sneng ka kmie ruh um sngap. U ong beit ba nga la rong ba ma nga. U ju sneng shuh ïa nga, nga la sngewthuh hi. Te ngan kren shuh kumno kumno ba ngan ong shuh kumno kumno ba u briew u ong la rong ba te mo. La rong khur arong tu la dei ma sngewthuh me kata. Hynrei um ju sngap. Te ngan leh kumno kumno ba. Nga hi ngam tip u khun u leh ïu shabar. Nga hi ïing bad ki ksiew. Ngam tip u leh ïu, da khot sha ïing ruh um wan, da khroh sha ïing ruh um wan. Te ngan leh kumno kumno. Nga shu sah um dum beit kumne ba u khun ngam poi pyrkhat ba un leh haduh katne. Ngam poi pyrkhat. Nga pat ong da ïoh briew te long kham suk mo ba. Kan sneng ïa u, kan khraw ïa u, lada wan ïalam sha ïing te balei ngam kren mo ba. Nga kren hynrei sha ïing um wan ïalam te. Shu rah shano, rah shano te ngan tip shaei kein ma nga. Bai, bai, nga tip ba, nga tip. Tang ba long ïathuh te i kong iba sah marjan kein. Ba u thiah bad ta kynthei mynta. Te nga pat ïa nga ka jingdom jong nga kmie te jaka ba ngan ïa sneng ruh nga sngewbitar ïa u te. Ba tang shu sneng ruh bym long te ba tang shu kren bym long, ong wat shu kren ïa nga, wat shu sneng ïa nga. Nga la heh, nga la rong ba, nga la sngewthuh hi. U ong beit kumta. Te nga pat ka jingdom ka kmie te. Ïa u khun la jong mano bym sneng ba. Man ka por nga sneng. Tang ba um ju sngap re. U kren heh ïa nga, u kren heh ïa nga. U ong u ju sneng re nga namar nga la heh. Nga la sngewthuh hi ka jingim la jong, nga la sngewthuh hi. Te nga pat ka jinglong kmie te. Nga ong bad ïa dep shu na U Blei ba nga bitar ba. Ba dei kren u bym sngap. Te ngan tip shano kein ba un leh, haduh kane u pud ba un leh. Shitkhlieh, hooid. Shitkhlieh tu shitkhlieh ba. Te ka daw ngan da kren than ruh, la bitar tu nga sngap noh ba nga ong trai ïa u. Ïa u leh khlem bieit kumno kumno ïa lade, nga ka kmie te mo ïa u khun. Te nga ong da nga kren than, da nga kynhied than ruh, ïa u leh khlem bieit, ïa u leh kumno kumno. Da i ba la dom tu nga sngap noh ba. Te da i ba la jai jai nga sneng biang. Nga khraw biang nga pyni. Te nga ïaid la ka jong ka mon. Pyni beit ba, barabor pyni beit ka jingdom. Teng teng da wan u hynmen nga shu ong ki sa ba pynsneng lang mo. Da kren ma nga um sngap. Da kren u hynmen. U da ïa nga u thait ba nga kren shi kren ba nga sneng sneng. U thait da ïa nga tu u ïaid beit. Ha. Kam u la tip ïa nga ba ngan sa kynhied, ba ngan sa mai, ba ngan sa sneng u em, te kata to shi ïa nga u la ïaid ut ut. Sngewthuh ïa. Lada u wan ïalam kumta ïing te phi balei ngam kloi re. Mo ka por u la dei te u la don khun arngut te. U la dei ka por mano ban peit u la sha dam don shu ba nga. Da u wan ïalam ha ïing nga kloi u ba ban pdiang. Hynrei ha ïing u wan ïalam. Khana sngi trai. Em long nga ba jingmut jong nga ba un bujli jan ta wan ïalam ita i kong. Te ita i kong long nga kham i dur ba re. Long ba la mir la dum te mo. Te nga pat ngam kynmaw kali kan ïa u. Ba lei u ïalam ita kynthei ba lei ba namba u shu ong ïa nga un bujli jan te mo. Te ngam tip ïa i re ba ïa kata. Em long. Namar nga ruh nga tension namar jong u da sah ma kane shabar jong ka ïing ruh nga tension ba ngam ju nang ïoh thiah. Ka duwai ba ïa U Blei. Da leit khroh, da leit mynstep leit khroh ruh man. Te nga pat da kmie ba u leh ba heh em tu te ngam ju leit shuh ba nga dang ong tu ma i dep shuh. Ni jingsngew tu ba jingsngew shuh palat jingsngew sngewsynei. Hi kine ba sha leh nga sngewsynei palat. Namar nga ruh nga don khun tu ba. Nga sngewsynei palat nga pait ka mynsiem. Un shu pynthad ïa ka mynsiem man wat kum dei ba kai ba. Dei ba kai. Da shu tuh shu thiem da shu leh nem te ym da kata kata ruh ba. Kane u la leh. Ym dei shu da ba kai ba. Ba dei ka pop ba ïa ka jingleh jong u. Shisien nga ïakynduh apa ba. Kane ka case jong u khyllung. Te nga kylli noh u, nga balei ka leh haduh kane me khun, u khyllung ban balei phi leh kumne. U ong nga la bakla, map ïa nga, nga la bakla. Te nga ong nga phi leh ma phi suk khun, u ong hooid. U ong ha ka jingbakla. Dei ba nga leh khnang. Ïa kane kaba ar pat de. Ki kong. Nga kylli nga ong sha sa khun phi leh biang sa kane ka kam se. U ong em. Nga kham leh de. Te ong ïathuh hok sa khun. Ïathuh hok ïa ki pulit. Namar un da bom pulit ïa phi nga pang ma nga ka kmie te. Nga ong ta. Te u ong ïa nga ong nga kham leh de. Te ong ïathuh hok khun ba phin sting ka mynsiem. Ba phin lait khia ka khlieh. Namar nga ong phin set la mynsiem ïoh phi bieit khun. Te u ong em de nga kham leh ma nga. Te nga ong to te phim leh te biang da phi leh te khun phim i dur shuh ïa nga. Nga ong tu te. Tang kumta hi ïoh lad men kren. Katu ba ngi kynduh nyngkong te nga leh susi. Dem beit kumtu khlieh leh susi u ong map shi map map shi map pan map na nga. Te nga ong nga leh kum ka briew te. Bad ka kmie te nga ong nga kloi ban map. Hynrei U Blei kin khun map kumno kan ïa phi. Ong ïa kynduh kane kaba arsien bad de. Te nga ong nga to sa khun. Nga pan map kylla ma nga ïa u ong to map sa khun ïa nga. To ïathuh hok sa khun ïa ki pulit mo. Kaei ba phi leh kaei ba phi don ïathuh hok khun ïa ki pulit. U leh dukhi man. Ba nga kham leh ma nga. U pyni ka jingdukhi kumba shi pyni ha ïing tu kai. Te ki ummat shakhmat um jaw ïa nga kmie. Nga la ïam nga la ïoh. Te ki ummat shakhmat um jaw. U leh dukhi u leh bitar man. U ong ba nga kham leh ma nga. Ba mano ba leh nta u ong ba. Em. Em ïathuh ïa. Em em. Em ïathuh ïa mano ba leh mano bym leh um ïathuh ïa ba. Mano shu kam ba um dei ma u tang mynta ïa kut. Oh, tang mynta.